Kajing don dok ha kani kapung man ka sngi kam judura ya ka lai kwintal steng badlada don bashim wai shwa ka sngi kwai ngi te do tmai biang dang hakini ki sngi dang shudap te shi kwintal steng ki dok ha mix baro ki jai dok ha ki don hakini kapung lai no tang ki kabam plang kani ka jaka ka long ka pengat wat ka porshit ka surok ka bha tip top hadu hapung lada piwan lang ba ka maukurat lani nong stoy ka jing-jingai na nong stoy hadu kani pung ka daitang 20 kilometer bad ka jing-jingai na maukurat ka daitang lai pukandai kilometer ka jaka ka long ka papengat wat ka porshit de lada pi ko aban chimwai kani pung pilaban phone hau number prapralai nyon riu lai kandai hidukan sya dukan jaki pahu namar kani pung kadon hapo shinong pilaban peje ke location jong ni pung da kapa pintai hapo Google Map hobi London fishing pond kamar yang kabe tanat kilum ki bijrong kalir kabe hir bad kiwa ki basungur clear hakini ki jaga nong stoy mo kirwat ka jan kam jingai Lindon